leader ki bakla ki nong vote kin sakma ngatep ba ka arpunyong tarik pinsa shan ya ka vote ka jong fi tawat shan namar ba pishu snow ba dei ban shan reda Duwai namar la fi bakla ka ni ka sin wanom ya kemen tang ka ni ka shibnai ka fiyo ni ya chrum cheneng ba ka yeng ka sam jong ki ka play ka giet ka play be fiyo ban rung ban lek ka baman hani shibnai am yo lot ka ba fi kwa Jhep economic khmat ki jongi hanu snam arjar arpulai baga jing Jhep kadai sisa ka badon kam hadu kata-kata ya ka ba kam dei ko bangi Leit Thied Sekret ne Thied Jhur Leit Thied Jhep bangi Leit Thied kum taban Jhep te kani mdi kani ka kam yap kam im jong ka jala ka jongi teladang ngi bakla ban Jhep teladang ngi bakla ngatrai kani ka san snam am ka banwan am kalakut ka jadi ka jongi